Kublay pi baroh ngade imarina ka shnong try jonga de na laitra but ngapriang smubay pi baroh siya kani ka channel jonga laitra roots. Ha kani ka video ngan pen i pi ya ki kper paitbah ki ba internet ki ba ka shnong kala shna bat sumar ki. Ha ki rukom ba per. Da ka ba shutung ha kandau. Ha ki senduk ba per kum ki senduk tin ni ki senduk mau. Nida ka bashuwa yaki haki kiu. Oh, tang ba simut dur kat bangi dang yat kai pengat halor kani ke jingking bat ka be kal air bajur kini ki kiu syntiew nalor kila ban hap halok le jongi puduk penban bat mensau ei. MP ngashikran kai ngim dei banting namari kini ki kiu syntiew la shna skembha bala te skembha. Hakapur pangapoy ng kong hang niya friends vitip. Kini ki kper ki kem ki kemat. Bat syo ay jingmut jing perkat jonga. Habang ayo iyaki. Bat wat hadu menta. Ngajus ngutenat bat ngam juklet. Panlejat kai suari da kakejan. Ne da ka bapet na po ka bas yakini ki kper. Kini ki kper om tang baki pen internet ki shnong bat ki surok. Henry ki don shibun ki weipat ki jingmyntoi. Kabaning kong kawan ra ya ki jingsuk bat jing kemen mensiem yangi ki brew tang da ka basyupet yaki. Kawan raro ya kakot kakya hakamet kapat bat ya kijing perkat babha jongi kibriu. Kapenslur ringi kibriu banyat kai pengat da kakejat. Ne ban mare kenang ban long kibriu ki baklan. Om tang kata Henry kaya rap ru yangi ban yoring ya kaler khoj ke bajajai. Tang ba day kum kan negal air ka bajurtan ka banga hap banabat skema uning ding barit banga ting yo sya arong panban ha negal air pitip ha ki jingwa jingtip ni jingpuli la shem ba da ka badan kum kini ki kper shnong ne kper paitbah ka penduna hi kam sneu ni kam riunar ki paitbah pat kis ngosngan banya chirum shaneng klam jingtieng kumanga ngayat shani shatay klam ting satya pite balay namar badan kini ki arngut ki pulet ken ki bayang harus rok manyadaya nga ka jingmyntoi ka baar kini ki kper ki penroy na penyar ya kata ka biodiversity ne ka jing bunjat jong kimrat ki jingtung ne ki knyang baper ka ba ngidon kam hakani kamar yang jongi. Kanuksa kini ki kper syntiew ki ajing bam ne jing im ya ki ngap ne ki weipat ki kenjak nyang bakin roy kin par bat kini pat ki ngap ki arap kelyang man pen sapriang ya ki sambai jong ki jat jingtung baper.
ngalak kandit nganang mot ubseng. Ban bun pseng te ngam tre api. Namar banga tiang ba. Pitip kashnong kasam ya ki paitbah kum kini ki ying knyang ban bu kper. Kenang ban penroy ya kata ka biodiversity. Ali wan pet ngan pen iya pi. Inong tribal lah imatrish tom ha. Waju pentot yang kong marina ngadang kejet ya gangap kabat yang ha. Kajutung ro ya ki jingtung kum uni usla ubai kum usla terso ni usla jhur ngala ibang bah ban kait pitip man shet bat kadok snyang nyam bah uni pat ubalong kum ujajau ibang bah ban shet bak ketum bat ban bam pengat kat ba uni pat ilong kum uriu hadam tek udan bon rong kisla tang bas niu bak phi kim de ki jhur ki de tang kisla syntiew. Jingmyntoi ke balai pat kalong balempa kini ki kper yo jingtep shibun shaphang ke jat jingtung baper yo jing hikai ro shaphang kamar yang jongi ngajuyo ibon sieni ki kimi ki kepa habang ayat kai baki hikai ala ki jong ki khun shaphang kini ki baroh. Wat mangaru ngajusmat bha ban pet ya biet bat ban tep nia ya ki jat syntiew baper bat klam martatin ban shondur bat ban ring film artat ka jingmyntoi ka basau lamba kini ki kper ka shnong ka ju ai kam ya ki briu kum kinong sumar kper ka kam chungki ka dei bakin pen khoj bat ban po ikini kper man kapor kidei ro ban ot yo plang bat ban the ya unyut kum bale kini ki briu menta bat ban thung ni ban penroy ya ki syntiew baper kum ini iba ila batai yanga kum nu ila jenrat no ya kini ki piat jong ki syntiew menta bakila dep phu kenang ba indum yo thung pat hakawai ka ayom shua ka perem ka jingmyntoi ka basan pat kalong ba ka penlong yang iki paitbah bangindon kata ka jing sngew bangi yalong kawe kawan ra ru ya ka jing yaringkan ne ka jing sngew ba baroh yalong ka ju ha ka imlang salang kum kini ki syntiew bayas no lang tangba sange watlet pe hajan mo namar bangai ikum badai kadur jong ki corona pet kini ki brio badon yeng kumni klam ka kper la jong ka bahe henry ki yo jingmyntoi lang nakani ka kper shnong badon hakmat yeng jong ki ngaru ngamdan ka kper ka bahe tangba nga enjoy ban lejat kai ni pet kai kper jong ka shnong klam pelot pisa ban thit syntiew ni ban bu kinong sumar kper kawan raru ya ka jing sngaw sarong kum ki nongshongshnong ladang i job ha ka jing yakob ka shnong ba pho syntiew bha ne ka shnong ka ba khoi bha hamni ha friends manus nem ka judan ka jing yakob kinu ki shnong ki ba jerngam ba ki ba pho syntiew bha balatip ki kum ki vil flurry kinong bishar ki ba bishar ya ka jing yakob ki ai points na do uway hadu southly ki syntiew
nas ngau sarong bantip bakasnok kabangasa kayo sautuli ki syntiew. Hooray! Oh, ngadang kuwa ban siyang kay sa ahang ni. Shishpi, tang mga hablay no. Bye-bye! Saya siyang baroh, bas ngawawat klet man subscribe ke channel jo nga. Like Terra Roots.